Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Employment Monitoring Cell jong ka Khasi Students Union kala yo bani kandu yu chairman bat kit khot jong ka Meghalaya Public Service Commission ban budin halor kimat ban penbha ya ka MPSC ka sarkar jala hadin ka jiaki jong ka Khasi Students Union kala thau ya ka komiti banwanra ya ka jingkala ha ka MPSC bat kani ka komiti kala ai ya ka rai jong ka ha ka arpun riturek ujliu arja arpsan bat kimat bahakhamat kilong ban pelat ba ya ki marks jong ki nokto examen ban pelat ya ki answer ki ban pelat ya ka jingdon jingem jong ki nongtrai ka MPSC ban pelat ya ka report trekam jong ka MPSC man usnem bat ki weki man Henry ka KSU ka dab da ka jingbitar baka MPSC hadu menta kampat pentrekam pura ya kini kirai jong ka komiti bat ka aidaw baka MPSC ka senchar hi daladi bat kimpat yo ban bishar ya ka report jong ka di ka komiti ha ka jinga tainia bat kinong elam kaseng nakaliang uchairman khaddu khadwai ulapan por ban bishar bat pentrekam ya kani haus nam thamai namar sakatu kanisi ki office sarkar ken khangno na benta ka Christmas ka kerwo khubor na Assistant General Secretary ka KSU usamla Ruben Najar ulaong ba ka MPSC hakinisi kadap da ki jing huri hura suda ha ka bala yo jing ujor ba ki jakale examen ki khana tho exam ki yora ya ki mobile ki invigilator su kimbiang bat omjudan nongwan nongmi na MPSC bat ka portho exam ro kambed ha ka badon ki jaka ba ki khana ki do ai ya ka portho exam jongki namar ki bor penya kislem ki donru ki examen hakaba ki samla bapas ki daybed nakaway ka kamera kaba pensuba baka don ka jingle thok ka kerwo khubor kala kno ba ki bor penya jongka MPSC ru ikum ba ki le ban thep brio sop ne thep tu ye ki brio haki kam sarkar ba pher kila penpauru ka jingso lingo ba usketri ka MPSC u Ashish M Sangma u bala sha suba ba udon kti haki babun tali ki kam bamsa ba MPSC ula shaweng no kumus ketri ka MPSC bad la penkerja syaki wepat kitna sarkar la palat saubanai Henry hadu mentapat udang syongsa bad kam kumus ketri ka MPSC ka bapeni ba ka MPSC ka senchar donbor ban penksan ya ka kam sniu ka jongki laong ka kerwo na kani kaseng